ke jing kuak ke jongi ke ban penpau leng ba jopi ki lat pathai kubor hadin ke GUI ke jongi ba nagaliang jong CM u persang ya ke ban yada leni ban ritgen yelede halor kini ki jinglap ki jongi hang te hapo dis council kumto pilei ba ngila ya ngila tokit ngila wat bnya ya kanika jingdo tulok jong kinong tre hang te tinggi lalait ya kendo yung kumto ke kalami ketu ke live krur hadinang tu ke second delegation ke jongi hagbangi kwa ya ke ban tip nagaliang jong ka district council leni nagaliang jong ka sorkar jela kala dep pelaj susu nem ya kani kapisa Henry hagatu ke jing ya kendo ke jongi hagasin ke baar u klem yetho te kumbangi i baka jingkren ke jong u shakilat patai kubor u da kren dakiktin ki ba ngi kum ki pajba ngim sekolah ya ke ban pediang ya ke bau ong ba ngi kum ka VPP ngi don hok ayu ya ke ban le tuklar hang te namar kam de ka kamram ke jong yu tingi kwa ban kren de ke basai ya ne CM ba la da ka de ka ying kmi ka ying khun ka ying lok ke jong u hang te po district council nginem le namar ngi sel thu ba ka district council ka de ka ying ke jong pajba nangta kapisa kaba kayo kaba kapelut ke district council kadai ka jopai ba tebangi kum ki pajba ngi don hok bantim ndrei kai ka jingkren klung kena jong ni CM kalong ba u ong ngi kum ka VPP bangin don hok bantim ya kani kapisa ti hakajing ya perkhat ke jongi kum ka party ti ngi ngau ba kani ka jingkren ke jong ni CM ti ka kelakta wat ya kani constitution tu dari India ro namar ke reason char pajba ke alat yang ikut ki pajba ya ke bangin tip ya kata ka jiyo dong ya kata ka jindo dong ya kata ka jiyo bisa leni kata ka jingkerdo bisa meri ke balengok pat ha ka jingkren jong CMEI ba kani ka JHEDC kalau longkum ka jing shimet ke jongo ke bangi kum ki pajba ngin ben hok bantip mereka kum ka artikel kat kendai clause 1 jong ka constitution jong India ka keren syai bang ngidon ya kata ka hok bantim ting kentu ya UCM ba haswa ya ka ba undarab jot ya kata ka jingkwa burom ka ba sepalat ka jongo namar ka ni ka jingle ka jongi kum ba kentho ba ka VPP ka kwa burom ngin kwa burom namar ka jing seng jongi ya ka party VP tang bengin yele election bengin yo ban syong hang to for this council ban ya yo ya kita giji mentoy Henry kajing ni kajing isikmat kadai na ka interest jong upajba leni ka interest jong kito kinong tre hangto ti ngi penrenjur ya katu kajing kren jong uni UCM bat kumtu kumba pilih ba ula pak pan map yanga ti ngalaliang jonga ngalas ngap ngam skau syong nong ringi ban pan map namar kumbangi ong kumbai ba arden lakren mo bagadai ka pisa jong pajba hangji sya ula buri kumtu ti udipan pan map mo ugay no pajba Henry ngi ipat uni UCM Ukraine sorong Ukraine kalau ba mle ngi to pajba ban pan map no to pajba namar ka pisa jo pajba dan mle ni mangi katuk arpau kurun kinbure ngimbong bagi ngi klem keno baki pendon kam bakla ende habang le kren habang le delegation balai pat kibure ya katuk pisa de ban ni tho kam de ka pisa jong leni ka pisa shimet jong leni ka pisa jong kita ki kat tu kat ni ki MDC kan ka de ka pisa jong ka songkar ka pisa jo pajba ni don hok ban tip ya ka ti kum ta ngi kwa yang bantu yang ni UCM ban ani shikman nginang peteng ya kata ka jing le tokit ban budin terhadu ba ngindayo ya kani ka jing dawa jong kini ki kinong trei bat kham tam le ha ka jing dei bat kani ka jing sai ke jong ba kum ka council ka kalaya tristom mo ban penyo ya kani ka tulom ngiro ngi khem ngi nakaliang jong ka party ro ngi ai ka jiro ya ka council lagi jing persang jong ka nei kumba Ukraine pat ba uang bangi kwa burom lada ki tre maki ka burom ka kinyo maki upai ba tu dia kata upai ba besar kata nei ban sukuno bangi le ya kanu ka kami sim ya kanu isu tang bangi kwa burom mo te ha ka to ko por bangi kanu akalas meeting ro nakaliang jongi ngilaong ba lada kani ka party NPP kaba yalam ya kani ka senchar ka dar hapok kani ka district council lada ka le ba lada ka penyo ya kata gajing dawa pajba kinyo jero maki amdai mangi ka VPP ngin ko aro ya kata ka burom kani ka jingmi ka jongi ka long tang ya ka bangin penurong ya kata ka jingkwa ka jing angnot
ke jong kinong tre bat jong ke distrik hi barok kawe ti tang kata hi nakaliang jongi ba ngidon ya kaban pensai ba kajing kwa ke jong u yang ban pan map ru ganom pan map nomor kapur lu kar lakut ulai por ngai stiau ti kadang kemiliti bangan yo ya ka syukur notis nau hagaji ide ba kane den re hadu mentang am pat yo ti haganu ko kom nomor ulai por ngai stiau ti kajing tu nakaliang jongi ka VPP yang ku musim baya yalam hangtei tole da kasenchar ka NPP le kasenchar ka UDP henry ni kum ki pai bangi don kata ka jingkwa ya ka bangin ni trelang mo hagado godo benta na mata ka jingbit jingbiang jong ka council henry habangi pet pat ya ka ni ka jing sorong ka jing kren khlo jong kini ki nong yalam ki jong hangtei po district council kala peni bakadon ka ka ba chalindet ka ba ki kwa ya ka ba ki kwa ban yalam bakala yang fight ba daga pentok bria ya kan ka VPP halor kan ka isu ka bakashim te nakali jungi tangkatai te le kadang don show ka ka ba ukwa ban keren tengiro ngilong ready pas ka wero ha ka jingi de ba kan ka jong jingong jongu bangi ka VPP ngim don hok mo ban tuklar ya kata ka kam jong ka council namar ka de ka subject ka bayar bha kata te le do ukwa ya ka bangi kum ka VPP ngin hikayu ka paham mo ba unbo da ka we ka jaka ya ka bangin debate ya katu ka jing keren sorong ka jong ubangin don kam ban ngindon kata ka hok ban tip re ngi challenge u ba ngidon ka hok ban tip teledek dei ka kumangaban le ka dei ka yin shimet ka jong u le ka dei ka yin kbi ka yin khon ka jong u nginam lek nginam tuklar le ka dei ka di jong ka district council kumbangila IT ha katu ka city ha ka ne ka sin ka baar ka bangi kendo ngai por ya ka council ya ka bakan siudap ya kutulo hapo jong deu benar bapra tingin ni ap ya kata ka por bakan kut hadu ni benar bapra te hadin kata ka por tingin sapek ka council ka le tang kata he itu ka pisah san proplo baro sang betulok ni kemut harian Hagi sya ka jingi kring jongi ber ka council kanu ka share la ni kanu ka pisah ka ba kiyo na ka state government ni na kanu ka source ka ba kiyo tengile ya kren ban penlej be sakaban siu tulop ndrei ka balongo pat ni ba kan ni ka apa pro balai ki subure ki kwa ya ka ban penpau ken supaya ba daki ong baki kwa ka ta guburom te pendragi supaya ba un ai ka ta jiro iki baki lele yele stom ndrei hapden gaji yele stom harakat ka ta gaji pure te menopat ban ai ka ta jiro ti ban keno ingi ki VPP ngi priang ndrei ngi IT ya kan ni ka jingkelo ka joki supaya ba nama rupai ba utut bangile ya ka badening ile ya ka bomdai te tang kata gaji besar hi ya ka badai ya ka balai ngi haupai ba lada ka jingkren jong UCM ka dai ni ka jingkren jong ka VPP ka badai ngi haga jing besar ka jong pai ba menta ki kanot benai ka menta na ka tu la phe kru ki la dep siu bro saw nai te menta ka ni ka phe kru pat menta ki dang pen khre ya ka ban siu ar benai na ka ni te kumbangi yo jingtip menta ka ni ka state government ka dang pen khre susu ya kaban pelai pisah syaga district council hamam baga sorkar kan pelai pisah ngiru ngilek boden kenapa kani ka pisah kan namja kenapa kan lek baik syaga neka jingsiu tulop yaki nong tre haduk hadway benai timeta ki dang yo saw benai te kadang bun hi ka balance ka badang sa tingi pet haga jing start ke joki namar haga jing kren ke joki to ki la simkhia ta baki simkhia ka sorkar ka ba sencari ka state ke joki ko de MPP hang tero ka MPP ai je joki ka ba kini le ka ya ka ni ka pisah ke jong pai ba laki dai ban laki kwa ban ai ka ta jing sekri ka ba khoi ka balong transparency ka balong accountability ki dai ban pau ke namar ka pisah kam dai ke joki ka dai ke jong pai ba ngi pai ba ngi don hok ya ban tip ya ka pisah ba ki yo le ni ha ka ba ki pelut tang kata hai Ini ki ong ba pi por hadu bena agos hidup ya ka tulop ha di menta kalau di kai ai ba bena agos la jam istari ha kai ke tipe kai di pi nulis kemal kajing pekre jongi ngi la dep kre shai man kan ro ngi ong ngi la dep kre kajing pekre jongi kalong bar ngi launch kan ka public protest hang te hapo dis council wala da ngin sa penbena iki kita ki jingi ki bangin peniki dai kala long ready na kalian jongi kum ka party ha hadin jong pena agos sudah bikin dia bisa ba ha lai gorman ke ha tai tang kata hi boleh sebut ta